West Khasi Hills District ngi wan ban pyllait paidbah ïa kane ka shithi kum namar ngi ïohi ha kane ka result, ha kane ka taïew ba la dep, taïew ba lai jong u bnai July, ka result namar ki Gram Dak Sabha kiba dei kawei na pdeng ki post kiba wan lyngba ka post office, ka wanrah ïa ki nongsam shithi hapoh jong ka West Khasi Hills District bad ha kylleng ka jylla. Ban wanrah da ki nongsam shithi da ki bar jylla. Te kane lehse kan ktah ïa ka jylla ka jong ngi. Bad kumjuh ruh lehse lada ngi ailad ïa kine, na ka liang jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki samla wat kam wat jam kin sa ang lyngngoh ïa kane ka bynta. Kumta na ka liang jong ngi ka seng HYC West Khasi Hills ngi la dep ïa pyrkhat, ngi la leit ïakynduh ruh ïa u senior jong ka post office ha Shillong. Na ka liang jong u, u la ong, senior superintendent u la ong ïa ngi ba lada ka shnong kam ai NOC, lada ki shnong ki thaw kim ai NOC, lada na ka liang jong ki shnong ki thaw kim ai jaka sah, kine ki lah ban duh noh ïa ka post ka jong ki. Te kumta kum ka dak kaba ngi pynkhreh namar mynta ha kane ka result kaba dang shu dep mih, la don kumba 100 tam tylli tang ha West ki nongsam shithi da ki bar jylla, ba bun ki ïoh ki bar jylla. Te na ka liang jong ngi, kane ka shithi kaba ngin sa pyllait ha kane ka sngi, ngin phah ha kawei pa kawei ka shnong. Naduh ka shnong Riwiang kin sa don lai ngut, ka shnong Umdang lai ngut, ka shnong Umsaw lai ngut, bad kumjuh kiba bun ki shnong kiba ngin sa phah kawei pa kawei ka shithi ïa ka shnong hapoh jong ka West Khasi Hills District. Te ngi kyrpad ïa ki shnong ki thaw lyngba kane ka sngi ïap kaba 188 jong u Tirot Sing Syiemlieh, ngi phah ka khubor sha ki shnong ki thaw ba ngin ïa ïeng ryngkat bad HYC, ka jylla hi baroh kawei, ban ïa pyrshah ïa kine ki mynder kiba wan ban sam shithi ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi. Wat hapdeng jong ka jinghap, ka jingslap.